Pialong kumno baro ngai kumle yepi baro aga kerteng ke jong try nong penem jengi u Jesus Christ. But abang keli pialong kumno dan pring jong pi le se piong ngapang haka do ngapang haka kli ne kajat dan wong pi pang haka men sim ngasngok thakli namar gini ki problem ki bawan aga jim ke jonga dan pring pi piong ngam tip syungan le kumno ngalakut lat ngalakut lenti. Dan apa yang jadi dan apa yang jing huslai ke Jesusi ke mensim piyaman lagas ngi pi pat do no pi pang mensim bat pi dan ni jing aga jing em ke jong pi han ke jing kali ngakali pi ke ni ke sngi ka long balai be ke ni jing kiwan ha ke jing em ke jong pi ha to pi tep balai be ke jing kiwan ke na artli ki jubab be ka bang kwa ban ai pi ke ni ke sngi ka ban kong ka long namar ba pi hok den da begini ki jing le ki wana ka jing em ke jong pi bar ka bar kalong namar ba pi pop tadeng ta gini ki jing ki wana ka jing em ke jong pi tadeng ta pila man kli nga kumno pastor nga syakri di utra nga mani u nga yero e kateng ke jong balai ngam lat shu na gini ke jing balai ngam lat shu na gini ki jing le jong ka jing em bad pi le si ki bedang em ka pop ngam ong e bang apan rem ya pi ba pi em ka pop le si pi jingai no try pi ken sting But pila le sting hadu kata-kata ban duai ban syakri utrai ban yaro utrai ni ban kan mauru utrai PM haka jing skutanat jangan ke perthai ke jing hi hai jangan ke perthai bat PM bat pila ekmen hagi ke jangan ke perthai bat kan mau ya kan ni boltrayam uiet bahaya pi bat utrayam usngomis ya pi namar pim ju kren shu ya u pim ju ya slok bat u maru try jungi u try jung ka relationship u kwa e ka fellowship u kwa e ka ta ka jing ya slok bat pi u kwa e ka ta ka jing ya kren bat pi u kwa e ka ta ka por ka ba pin ai shu ta ding ta kini ki jing e ki wan ka long ba pi pin pai shu blai ba ktin ju blai ka ong namar ba blai u it u sneng u sempat la pi pule ya ka hebru le nong ka ba khat ar ka khat ka ban riu ka ong namar yau bau tra u it u sneng bat u sempat yau khon baro yau ba u pediang utrai namar bu it u sneng bat u sempat yau khon baro yau ba u pediang tadai ta utrai u sneng u sempat ya pi balang makan ke jingpang u pi dan lang ba kan ke jing ya kendo ka ba pia kendo ke jing aga jing em ke jong pi kalong bau trai u kwa ba pi pin pa chu lezi pila le chi bubon ki nong knya ki nong khan chi wei pat ki jing sumar ki bam ya dei ke bam ya hap kat kum ke tien ke jong blai balu try wang khon balai phi chata balai phi man changa wang asngo kan ke ski wang tau try wang phai changa khon nga sneng nga sempat ya pi khnang ba phin yo ya ke jing em khnang ba phin phai changa khnang ba phin yo i ka bor ke jonga khnang ba phin mat ya ka ta ke jing e ke jonga baru jisu i katno ba phi phi la yam u jisu tip katno ba phi la jenjar ui kat no ba pila pat men sim kat no la pi pat ka do not tadeng ta leng ba kan ke jingja utrai usneng ye pi upen bet ya ke jing ke jong pi mdei ban pen jot ye pi mdei ban le sneu ye pi mdei ba pin pai dien snan no blai mdei ba pin pai ken shau trai tadeng ta kwa vanong ye pi wat nom ki kslai na ke do not ke jong pi utrai ukwa ba pin wan pat sha ke jing dei ba do le se pila long kum khun song rong auriana ba pila jingai no blai pila smungia yo blai piong thai ban shakri yo blai namar ka tu rom long ban le ka ni rom long ban le hab im riu hok hab im riu khoi pi sngo thai pi jingai la long thek kum khon strong auria ba ka jing im ke jong pi man ta ka don ha ga mess ka jing im ke jong pi ka don ha ga jing e ka ba kraw ha ga jing jot ka ba kraw utrai kwa e pi ba pin pai no shu le pai no shu trai but ha ba pi pai shu utrai u kwa e ban yu i pi utrai kwa e ban kedup ya pi bat un mare bat un wan ban piam ya pi hagi sadan ge jong u kwa ban nyat no etki omat ki jong pi kwa ban weng no etki jing so si ki jong pi ta ki jing ko slai ki jong pi ya kita ki jing e ka ba pi pi mat trai wong mat jangai shu khon na dom ta singi wat jangai shu na nga wan no shanga ngan le e ka kamba na kamata ka jing em ge jong pi wat le kumukon strong auria wat sakut sa hakata ka jing sarong ka ba auria ka jongpi wat sange hanta phai no shanga ong trai ngan le ya ka kamba nam ta jongpi kan ma bo try u it palat ifi ukwa ifi ba phin wan phai su bat un le ki kamba ha ka jing im ka jongpi tadeng tai di ki jing e ki wan ya ka ba phin phai no su trai utrai usneng usumpat ifi
mdei ban penjat ya pi henry ban pen khia ban pen koj ban pen em ya pi phai chu trai udan hang tu hajan jong pi baru kwa ban le gi kamba anta ka jing em jong pi pat ki ba shakri utrai pi ong balai ba ki jing e ki wan balai ba ki jing tunjuk ki wan kat ne ka tin jong blai ka ong bau blai mdei bau senang ya pi pat mdei bau blai sempat ya pi blai utenju ya pi ya ki bahok blai utenju balai utenju namar ba kwa ken ban kan tiu shu ya pi ki student ni ki khna school man lau snem ka judan ka jing tenju ya ki half year di final exam ka dan bai ka exam pada bala tenju ka bamut hi ka dan bai kata ka jing pen kiu kerdan ne ka jing pen kiu kelas utrai usha ya pi opnya le magini ka jing tenju ba unum tenju ri pi palat ban ya kata ka ba phila ban sha ula kre ru ya kalenti ba phin lach nang taong ka tien ka jang ble wat ku slai ba pidan ne ka jing e shakri shu yu tra wan phai dien mani shu yu tra ai ngo yu tra ke barau job ula ai ngo apudan ke jing e ba deng ta ble ula kar khu pat yu job arsha na kata ka budan men shwa ong ka tien ka jang ble job la nang ka ba sau pu ar ka khat ka bi shpau ba deng ta la ki parlok jong pi ki la kran ben ya pi ne ki la le ben ya pi ne meno bla pen mong ye pi map ye ki wat ju bu not ka jing tenjo ka wan nam tai jong pi khnang bo ble un kan tiu ya pi problems are for promotion ki jing e ki wan nama ble pa ban kan tiu ya pi don ru ha ka ni ka test la ne ha ka ni ka jing tenjo na mar ba pin don ni ka testimony ba deng ta pi don ka message ka jing im ka jong ki nama pin don ni ka ta ka message ta deng ta la kam ja kom ne ru em ha ka jing im ka jong pi nyo ya thu khana yu pat sha ka pur thai ta deng ta la phila im ka jing im ka ba kan riang utrai kwa ban le ke kamba la fia ke jing im ka ba bet utrai kwa ban le ke kamba ba kan ne kan long ka jing thu khana ka jong pi sha ka pur thai ba men shwa ngalong tam ta ni ki jing e ki wan kum tam ta ani ngala sngo si um ta ni ngala yam kum ta ni ngala kordit kum ta henry nadu banga shem yu jisu ka jing im ka jonga kala kala khongpong ta deng ta na ka jing sngo si ngala mat ye ka jing kmen na kata ka jing kordit na kata ka jing yam ka jonga utrai ula pen kalaken sha kata ka jing shat pada utrai ubla pentengan ya piru hangani ki jing sungsi ki jong pi khnang baka babel kong ba pinyo ban pentengan ni kata ki wai pat ki badon ken haga ju ka jing sungsi ko bom pi sungsi menta uble penya pi leng ba kani wa ip ka training khnang ba daga ni ka ba pi mat pila ken ban ya thu pat sha ki wai lada pi kerteng ka kong he ka bomut hi utrai pen khia ai fi kong he namar ki dang don sibun ki kong he ki dang don sibun ki kong rit lani ki kong bi lani ki kong na ke bo utrai ukwa ba fi fin le chakiru man sam ya ka taken ka ba pi pila ma na utrai ta deng ta don sibun ki bidang jau mat don sibun ki badan ha ka jing du jing kermen ki badan ha ka jing snosi ka jing pang ka jing stom ka jing kordit jong ka jing im mar ba pi pila ma ta deng ta pila ban ya tho ken ye ka e bo trai le ka jing jong pi deng ta kwa ban pe ne ka sngi ka shithi ban kong Thessaloniki lom san ka khot khat pra kong ha ki e baro to ai ka jingu yo blai namar ka ne ken kalong ka mon ka jong blai ha Chris Jisu shapi ka mon ka jong blai ka long ban ai ngo cái bên ai ngủ đây bên ai ngủ vậy cái chính e vậy cái chính e lẹ pon cái chính em cái trong pi ai ngủ bau bleu dan bat pi ban pelat ya pi na cái chính e ban leng bagi ni cái chính e kan dan ka story kan dan cái chính e thu khana ya ka ba pi ni thu khana ken se ka ferthai bau trai kwa e pi ba pin mat eu leng ba ki ni cái chính e lẹ ka ba pi ya kan do cái chính em cái trong pi ba pin dan ya ka ta ban ni thu se ka ferthai ta ka da wa ju ku slai mar cái ni cái long tang shipor tang shibet ong ka ten jong blai cái egi POE cái long tang shibet ndre kita ki eke cái ba pi MOE cái long bom ji khot kan hallelujah ba si sien mu tra lo IP cái jinkman dan bala ban lutish pat ene cái jinkman na cái do not jong pi la pila yo mat ye cái jing suk cái jong trai kata cái jing suk ke ba palat ji sem phang baro kata cái jing suk ke bo trai u ai pi dan bala ban lutish le pi na kata ye kata cái jing suk ke ba blai ai pi kan ja kan ba ja cái jim jo pi dan shu bala an so si pi dan shu bala an thang pi dan shu bala an jinjar pi ngai utrai punya pi lamba kan ke lenti yak pinyo e ka bor ye ke jing pentengan pada kata ke jing kemen kan ngan dua ni ke por ke bamenta pi ki badan ke jing e pi wisya sempat ba pi ken ki ba sya tenju ngin ya dua ke ni ke por ke bamenta trai ngan dua ke ni ke por ngai ngo e ma me e plat ni ki khon ke jam me trai hoi me sneng me sempat ni ki khon namar me e ki
bagi nyok pai shame ablay bagi nyok amat ia gajing baha gajing isnai ke jome try memman ki bakin sa hakapa nane try bakin sa hakata gajing le auria ke jongki ko try henry mekwa bagi ki kon ki jome kin pai no shame bagi ni no ia kata ki jong ne ka do ka bapen susi ka man ke jome try ho ki bolong persya ia kata ka man ke jome mekwa bagi kin no ka kin pai no na kata ka pop ke jongki mesneng mesempat ki ko try knam bagi nyok amat ia gajing ke jome ablay Patrai ngadwai mikir kur trai ki basyak tunjuk akan ekapor. Bagi nom paidin no na men rai trai bagi nang ya chu syakamat. Trai bagi syakri ya meda gajing kemen. Bagi aingo baro argin shu aingo ba ya ga ka ba men ne gajing gajki. Nama re ga ba men ne ka long view crowd ka ba pla ka ba palat ban ya ka ba ngila ban champang ka tin ka jome ka ong de trai. Bagi ta khamat jumpi kam sim palai. Bagi ta ki skor kim sim la yo snow kum kata bat kam sim la mi ru na ka download ka jumpi ki long kita ki ka ba trai ula pen kre ya wala lupa na kabantai jong fi ki ba ye jo haleluya kerteng ke jeme uci sunga duai nga aingu amen padeng ta sedang man ye jo trai nam ta kesngi fi ki bla jengai yo trai bat kum ju ru ye fi ki ba ye jo trai nang ye chi chu yo trai ken haleluya na fi nang don kami ki jing duai ki jing slap pi lan phone chi ni ki number fi ye ke screen ke jong fi bat ngi don hang ne ban duai ban rap ye fi bat ngi don ru hang ne ken manikai chi chu ye tin ke jong play ba fi na la ban san ken haka Kublai shibun, filan phone ini nembak fi iga screen, filan unan roshin naga jaka, duduk kesengi baar, duduk kesengi sajan juga tayong idan hang ne banduai nak menajong fi. Kublai shibun tran kerku ya fi. Amen.